Hato pynngeit, badon ki briew ki bala ban yo iya ka lawei. Hato pilayo sngewthuh, syapang ka kentei ka bamatla, ka bala ong, bakala deb yo ya ki jingyap jong ki peit ba, ka jingyakhi jong ka thama, badwat ya ka jingyap peit ba, kum ka covid, ha ka ne ka perthei, ka kerteng jong ka long, ka Baba Vanga. Don ki bangit scam, baka long ka nong Iathuh Lupa ka ba Shisha. Don pan ki baong, baka day tang ka jingituh kana, ka Lashai, da ki briew, hadian baki jingja, kila debja. Menta, ngam Hynrei, man ngam ong ya pi, ya ka ba pynngeit, Hynrei, pi Kane, Hynrei, hadian ba piladep sngap, ya ka jingituh kana, baro. Ya ka Baba Vanga, lakha, house nam ka kandai spa katway, ha ka way ka shnong red, ha Bulgaria. Ka kerteng Shisha jong ka long, ka Vangilia Pandeva Gusterova. Haba kadang kena, laong, bakala sya ayo luer bakraw ubalatan ya ka, bad yalam ya ka sya kamadan. Hadian gani ka jingja, kala dolut, ya ka jingshai jong ki kemat ki jong ka jingïapher jong ka, kalasdang, nadu kata kapor, ki briew ha ki shnong, ki laong bakalalong ka kentei ka basngap jar, ka baperkat bun ki jing perkat, bad ka sngewthuh bah, ya ki jingja ka jingim. Kat ba kala nang he, ki briew ha ki shnong, ki lasdang ban kli ya ka, syapang ka jingïapher, bad ka jingdei bad ka lawei, ki laong, babun na ki jingong jong ka, ki lajia, kumba ka laong, suki, ki briew, na ki we ki shnong, ki peit ba, bad wat ki politician, ki lawan sya ka, Hynrei, don ka we ka jingkylli ka badon kam, ka Baba Vanga, kam sim la tho, ya ka no ka prediction, mdon hakikat, mdon na ka jingitho peit ba, mdon na ka jingisoy ka kerteng jong ka, baro ki Iathuh Lupa bangitip menta, ki wan na ki Iathuh jong ki briew, balalet sya ka jingkren peit ba, hadian ba ki jingja, kila dep banja, lingba ki media, bat ki social media, kani kadai ka benta, ka badon kam ban kan mau. Ki briew ki bangeit ki ong, baka Baba Vanga, ka dep Iathuh Lupa, syapang ki thama ba kum ki World War, Hynrei, tang da ki kentien, da ka jingtho, syapang ka jinghap jong ka Soviet Union, Hynrei, khlem da batay usnem, neya ka tarik, syapang ka jingja, kum ka 9/11, da ka jingong peit ba, syapang ki sim, ki badon, da ka thapnyang kumunar, ban penjulor, ya ka ne ka building, syapang ki jingja jong ka maryang, kum ki juman, ki jingyap shnong, baro kini ki Iathuh, ki long, baki peit ba, bat ki briew ki layo sngewthuh, ki briew ki laya benta, yaki, hadian baka jingja, ki ladabja. Hato, kala deb Iathuh Lupa, syapang COVID-19. Menta, nginwan sya ka benta ka bak bun ki peit ba ki kwa ban yo sngewthuh, bun ki video, ki ong baka Baba Vanga, kala deb Iathuh, syapang COVID-19. Hynrei, ka jing Shisha ka long, mdon ka no ka jingtho, ka bakren, syapang ka coronavirus, mdon ka snem, kumu arajar ka khandai, lani arajar arpho, kani ka Iathuh kalami, hadian baka jingyap peit ba, kalasdang, kani kadai ka jing perkat peit ba, bala penyahap ya ki kentien rim, sya ka jingja ka bathamai. Benru bun ki Iathuh, bala benta, sya ka kerteng jong ka Baba Vanga, Hynrei, ki khlem la jia satya, kum ki sngi, ka jingkut jong ka perthei, ki la lej, Hynrei, mdon ki snem, ki la kala, bat bun sien, Hynrei, kini ki Iathuh, chupau peit ba, kum bala batay. Menta, ngakwa ban kli ya pi, Hato, ka Baba Vanga, ka long ka kentei ka badon ka sap kerpang, lani ka kentei ka belasya penlong, kum ka briew tang ka Iathuh kana. Hato, ngeit ya ka Iathuh Lupa, namar ki long ki basisha, lani namar bangitieng ya ka lawei.
ngam shem ya kano ka rai nam ta jong pi ken ki ban rai tho ha ki comment lada kane ka de ka real lane ka fake lada pi sutanat ya ki khana ki balong katkum ka jing shisha subscribe ka channel khublei shibun